Ha ka step shi fotorik unai tung arajar arbusan lalap ba ka wei ketanat he jong wei uding ba ka hap jran ha padeng kesurok kabawan na kibenta ka nongrem shalaim kra senda ka office MES. Kani ketanat he kala hap ha ka por step sinya ba don bok ba kam shem ladon ka nu ka jing mensau beriu ni jing jular yikali ni ying beriu ki ba don marjan lat tang ba kala jenrat yaki sainar kabel. Katen rai uni uding kadai na jaka ka MES ha ka ba na ka jaka bakat ketanat lalap ba kala puut bat bam kenyang ka telong ka badai ka daw ba kam skem shu bat hap no hasurok. Kani ka jing hap tenat ding kelawan rak ya ka dheng kali ka bajur ha kita ki benta bat hadu bapelat ya kani ka kubor ki nong tray na ka tenat forest kidang sedang ban pakhot ya ka tei ka tenat ding. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.